U Dr. Ricky Andrew J. Syngkon Udeyu MP na ka Shillong Parliamentary ban mi khmat sha ka yeng dorbar Lok Sabha ula Khlad Kyndit no hinin ka janmiet. U Dr. Syngkon sanphu saus nem karta uba mi khmat na ka seng Voice of the People's Party ula kelon kensan kat ba udang yele kai football ha ka shnong mauyong. Na ka daw ka jingsa nge kensan uklong snap. Hadian kani lapen kidno yo u marmar sha Dr. H. Gordon Roberts Hospital Shillong. Henry ki doktor ki lapen pana ba uladap Khlad ha kapor ba uwan poi ha hospital. Ki he nongelam ka sorkar ki bakuntup yo u menteri rangba ka jalla u konrat ki sangma u sembut menteri rangba ka jalla u ba preston tensong ka deputy commissioner bat kiwe ki officer ka sorkar Khlad Woodwood Shaw Hospital tang mariaktip ya kani ka khubor kumjo unong ya lam jong ka seng Voice of the People's Party uba Arden Miller Basayamad haringkat kinong tre jong ka seng bat kinong kershan kilapoi Shaw Hospital tang mariaktip ya kani ka jingja Menteri rangba ka jella u konrat ki sangma ula penpau ka jingsngau Kyndit da ka baong ba u Dr. Syngkon ulong unong mikmat bakit khia ya ka kam. I was with late Dr. Ricky Syngkon about 15 days back when we had met in my residence in Delhi. And I recall that I had just landed and the information reached that Honorable MP wanted to meet me. And of course, we fixed a time and we had met. And in that meeting, late Dr. Ricky Syngkon had discussed with me regarding a proposal to establish a National Institute of Social Defense in Meghalaya. And he was very keen. So I requested him to send me a note, which he did. And I still have that message with me. And the last message, of course, he sent was, "Good evening, sir. Please see the note on National Institute of Social Defense for your kind perusal. Regards, Dr. Ricky Syngkon." La sakhi ya ka jingsngosi bat ka jingjaw umat habar ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital kat badang se ya ka met ka basa jong u Dr. Syngkon banra sha ying mi jong u hapok se Shillong. Hakawai pat ka benta u menteri rangba adu kari u Narendra Modi lengba ka rinsan X ulapha ya ka khubor snolem u Modi ulayaro ya u Dr. Syngkon halor ka jingtre ka jong u ban shakri na ka benta ki patba bat ulapha ka jing snolem sha ki bahaying asem ki jong u halor ka ni ka jingdu ka pakrao ka jong ki. Hadian ka jingkla no jong u Dr. Syngkon ka ying dorbar ka jella Meghalaya menta ka sngi kala pensa nge no ru ya ka dorbar kum ka dak ban burom yu u. Ya ka ni ka rai la shim ban burom halor ka jing shakri bat ka jing no senyang ka jong u ban shakri ya ki pat ba. Hashwa ban shim ya ka rai ban pensa nge no ya ka dorbar la penlong ru ya ka jing le burom ka bakhaddu ya u Dr. Syngkon ha ying dorbar. Something which probably no one expected, for we know him as a passionate public figure who decided to enter into public life, and we could see the passion and the resolve that he had to truly represent the people and take issues confronting the people and the state head on.
But yesterday, sir, when that news came, I was sitting at home. Someone called me over the phone. He said, "Did you hear the sad incident?" I said, "What sad incident?" He says, "Dr. Ricky is no more." I'm surprised. I said, "How come?" So I looked out of my window, thinking if that was the case, because to reach Dr. Ricky's house, you have to pass my house. There was no movement. Then that's the time, sir, when you called me to confirm that we'll have to meet this morning. I went to the house yesterday since I know his siblings who live there. And there was a huge gathering. I felt sad that such a promising, young politician, come gentleman actually. He was more of a gentleman than a politician. And like the Honorable Leader of the House said, he would have contributed tremendously to the development of our state as a parliamentarian. Who is the sitting member of parliament from one Shillong parliamentary seat, as well as the General Secretary of Voice of the People Party, as well as the founder of this political party in the state. I extend my deepest condolences to the family member, and may his soul rest in eternal peace. Haka yeng sa hapok se la sakhi ya ka jingwan tu jongki pat ba ban ai khuble khadu ya u Dr. Ricky Andrew G. Syngkon na lor ki riu pat ba kinong yalam na ki sengsan perthei ba pher bat kinong mikmat na keleng tu jaka kila poi shakani ka yeng sa banwan sngolam ban ai khuble khadu ya ka met basa jong u Dr. Syngkon. Hakapor no phaisngi lapen kanria no ya ka met jong u sha ka yengsa ka jong u hanong sder ribhoi district ha ka balasan ran lang da kinong yalam barang ba ka seng VPP hapo ka jingalam jong u president uba Arden Basayamat haringkat ki MLA ki MDC bat kinong yalam na ki weipat ki sengsan perthei. Kinong Kershan jong kaseng Voice of the People Party kila yeng lan ha surok ha ka thain maulai ban pet bat ai khuble khaddu ya ka met ka basa jong u Dr. Syngkon haringkat ka jing sosi halor ka ni ka jing Khlad Kyndit no da ka ba ong ba ka ni ka de ka jing du ka ba krawi ki pat ba ki bala Kershan yu u haba pen pau ba ka jing Khlad ka jong u ka long ka jing du nong ka ba kraw kinong Kershan kila pen pau ya ka jing sosi ka ba omla ban batai da ka ktien bat ong ba ka jing trekam ka jong u kadang shus dang bat ka seng kalayo ya ka jing Kershan ka ba klan na ki pat ba u Dr. Syngkon ula bananam ha keleng karilum khasi banjandia bat ula job kput hadu lai ponyo lag vote ha ka election ar hajar akusau persha eu kertong na ka seng congress ka jing let on tap pendon buram ka bakhat du yu kan long la sha ka sngi Dengan snow langit kini akan naik ai berapa hingga pangkajing snow lem ni boleh berapa mah kami akan naik ke jengbo nanti ke jeng boleh kan nak bentai jeng i lagi ki beliau telom ni nyemla kan ban modor nyemla kan ban ya ong kumno ru ndai kadai betang ke jengbo ke jeng boleh ndai beliau uswa bakran uswa ba ong kumta ndai ai berapa kita ke jeng kenyak ke jeng boleh Dakani ka jing Khlad Kyndit no ka jong u ka jalla Meghalaya kala du no ya uwei na kinong yalam ubadang samla bat champang ki khubor ngolem kinang tu na ka jalla ban ai khuble khadu ya uni unong yalam Bureau Report DD News Meghalaya